Ha ka artarik jeliu Menteri Rangba Konrad ki sangma ula khublei kitbok ke ka kenhon arpu prangut ki samla ya lekai football ke jela. Hapo arpu snam kerta ki ban her Sharif France ban pentibet shushu ha ka jingi lekai football ha ka jaka hikai bapau nam jongkani keri. Ka bakerteng ka Olympic Lioness Training Academy Lion France. Kini ki samla arpu prangut kin sedang ya ka jing syahikai nadu ka santarik hadu arpu santarik jeliu ka banne arpu sngi kenti. Hakajingkran kublai kitbok ya kini ki samla shwaban mi na kajela Menteri Rangba ulaong ka Megalia kadon belai ki samla ki badon ki sap ki phang kordor bar ka sorkar kadang wad ki lat kilenti bebon jaj ban kentiu ya ki shaki kenjang ki bahajrong tam ulaong habaka file ka badai halor kani ka program lek pentibet Sharif France ngam shembu teng Henry ngala ai kajing menjur da kajing kemen wala da kajing lut kapoi ar pen prapoklur tengka ulaong ru ban penlut na kabenta kajing tibet jang ki samla kalong kajing mentoi ka bakrau na kabenta kajela bat kam jusep uong ngadon kajing kerman ka baskem tang hapo kendiat senam kini ki samla kin poi syakliar ka nam kum hakalumpung India Super League ISL bar kata hi kan long kajing siu kela jongki syakajela kabala penlut na kabenta jongki da kajing kemen ulaya thu hagi di kendiat senam banwan kani kajela kan yo amduna sanpauteli ki madan siang karpet 50 artificial turfs ki bahe hakeleng ki district jongka Megalia kani kalong ka phang baka sorkar kalabu hakmat ban kenti ki samla haki senam banwan ulaong ula seneng la krau bat kentu ki arpu prangut ki samla ban kit khia bat sha skor bha ya ki jing hikai baro wat penle no ya ki klip mat bat kapor ba phidon Hari France kejit lut ya ki jing hikai ki jing tep bat ka akor ka buram ba phio I kumnu ki briu ka tekari ki em bat kilong bat anda philawan phai shalakari ka jela bat kishno kan ki thau pentre kam ya ki ba philayo na France ula penkut ki officer rangba ki bladon lang hakani ka jingelang kilong u Richard Yang Tham IAS Joint Secretary Sports and Youth Affairs Saloni Varma IAS Executive Director MBMA ba Hamlet Darling President Megalia Football Association Didi Shira Director Sports and Youth Affairs bat kiwe de ya kani ka kenhon arpu prangut laya lamda usamla riman kraw karum nuit kum u captain